arngut kinong hika school kibadai ru shipara uba di warjeri ubadai u handman bat upara uba George warjeri kibasyong basa hamaulai nongkwar bat maudat baki nalor kakam hika school kila penlut por ru hakam rijingri dak babu dak away ka farm hamaulai jajau bantip kambnya ya kani kakam bagini ki arngut shipara kitrei nakaliang kakan hun jong umau por dalade hila yo ban leja kendo bat ya keren bat ki kini ki arngut shipara kila sedang ya kani kakam nadu usnam araja arpaway bat terter hadu menta usnam arhaja arpaulai kidang beteng bet wat laki haban mat cibun kijing na kijing yo pang kijing ri kamtam kijing pang klam hakis yar Mga si khot ba wadri te nga ba ipara jong nga ya tre lang ni ka kam rijing ri te kijing sedang jong ni hi gede namar ba i gede hi kijing stunat sedang na kijing stunat mo aga ban thung jing thung ne ban rijing ri uba George wajri ulai thu banadu basdang kiri kisiar leya lani kisiar kapeleng ki kroila ki rabet kisnyang bat ki blang ulai thu badu menta namar bakadang de kijing sedang kimpat yo ban penyat yo hakarukom kabadai Henry kilala apat bandi syakidukan shnong syaki parolok bat kumta ter ulai thu bahaba sedang hi kimat shibun kijing Henry namar bagi sengu bat sengu tenat ya kakam bada kijing ya sya kilala ban thomi kijing kabah khmat na kabenta jongki menta kadai hakam ris yar namar ki ajing mentoy shibun naki peleng uba George ulai thu baki mat jing shibun hakaban sumar yaki kamtam habawan ke jingpang klam baki haban aitika hakapor kapapiang Mangari ba George B warjeri te syong sa amlai mudat baki ini ka farm nak sedang do senam hajar arpaway te ki jingri ki dot kum ki CR ki layer ki kroila te kini ki rabet ngiri nang ta de kini ki senyang bat kumjuk ki belang ngiri yang menta ngilang shule ki baret kan ngidang sia di kumtu ki prabaya itu lang ne ki dukan kumtu ne ki yo baret kan tingdang ile katam tai bade bagi jingri te benkong du long kadi kajing sung tenat ba sung ban ri jingri kan la banye sya kita te long ba hi te hawa sedang le te long ba habang ya bersang ban le kono ka kam ma te haban ya pelut ban mit step tu tang ban kumta ken bakan ya chaprang ka kam te suki pat la kham wan ma kata kajing bersang ka jongi ting la ban ya chaprang bakan ka kam ban idon hi kijing jar hang yang tai re hab yang skam haban ya ini kata ka kam kan te bai de bakayo te kumta te ki le ki dukan ki snok tu ya dia ha habade baki dukan te ki don ki dukan ki bala juya sim nangi te janman kapor hi ngila le ban ai be seki lani tang suduna kum tu kila ya fuan kila ya keli kan dari don kam ma ta habas dang te le lang ke mi men mi ba ya lam ma ya kan ya nang ta de rengkat bot i teng ya ski dang la kham ya chaprang tu kam ting ya be khot lang i we pai khna man yarap lang wat ngi bade begini kile ya long ki jat siar ha ka ba ki dan kam ban bu bat siar senrang ma syuri betang dikini leng ba kini kijing bam hi kini kijing bam ki la sna ta rukam ba ki la ban leng ba ki tu ki la kha peleng hi kini siar te ni la ri la kham katukan ni hi kini ki siar te kidon hi kijing ru jar bari begini teng teng bun bagi de wan ki khlam em tu ki yap te ni haban ya sumar bha habai de bagi dawai de sen ma jong kini ki siar lia ndre ka production ka biang bha bagini mar ki ai bha ka peleng de ki la de ka por kha te ki jinjar habai de pat bagi dawai ba leng ba kini ki jong ka sarkar ma ki ba ai dawai ba de kini ki dawai
ting gimbiang ken ting mdon hakapor badai ma ting mio pan ai ki injection kapor ke badai te kata ki stom no ki mio ki dawai kapor ke badai habak ta ken ki ngi mla ban ya pen ya lam kapor ta ki don ki diet ma ba ka ai ki dawai ki ai mas sedang ni kong te ngi sia di kum tu si bahaya masem tu ngi sia ai ki be pan tu kan te suki khendiat na ki por pa la sedang kio ka jing yo jangga peleng na ka sengi te ngi sedang ban ya no se ki dukan ru ya mata ki don kum tu lightly dukan bangi ai bet mata habai de ba ni ka farm te hadu mata te ngi dang ya le hi bet kan pat don kono ka scheme na kono ka project ma sarkar ba ka le ban ajing arab mata ki nong ri jing ri te ngi pelut hi hadu mata ta nalo ki siar te ngi ri ki raben te ngi ri ki sniang ki blang ki siar ki don ki kroilar ki don kan Habayo banyak krenpat bat uba di warjeri. Ule thu baka papenlong ki ban rijing ri ka dei namar baki sngo tenat bat sngo it. Bat hadin baki layo ban shimwai ya kate ka jaka. Klempen slam kilas dang ya kani ka kam. Ulapan pau baka ni ka kam dei ka basuk. Henry ka dei ka bae. Henry la dadon ka jing sngo tenat kan omlong pat ka bae. Ula ongru da ka bayo ban tre ya ka bakum kani ka jat kam. Kaya rap ban penpengat jabing. Bat kaya rap ru ya ka kot ka khya. Jat ba ngi yo ya kani lat ban wai kani ka jaka te ngi long lak loi banyak keren bat ki bahaya masam na kumjuru ban sim kani ka jaka ba ngi yo sedang di sungu sha bang yo ini ka lat ban ka khmat jong piru ban itu yang ini bat ka bat shu batai khnya ka long ni ka kam ka de le ka kam de ka basuk ka de ka ba e hi ngait ka no ka kam ka don be hi ka jing e te ka ni ka kam ka long ka ba la da pidon kata jing sutanat ngasrai kam dei ka ba e mo ka nomor ba phi haban tray bin haban long u trai ba ju ka por hab long ru unok tray unong bela te kam dei ka basuk te handai pra la da pidon kata ka passion mo yong tinong we kata ka jing thrang ka jing sngo tanat ban tray handai ka long pat ka ba pengat jing bing ba ya ubre wen ngait ka khindiat ru ngaso ka kairap ru ya ka kwat ka khia ya ka jumut jum khat jum breu kini gi sniang te ngi shu thit no swa ba stang ni kong tingi dak shu thit no na shi wei ken te ki barit tum to te sayari parang ne da ka ba ngi lum gi bam no ne nang tei ju ni shu lum hi ni ki yo gi hat tu ki don ki jor ki jap ki bam long shu te ngi lum ken gitu tingi saya pelang ya ai bam gitu ringkat begitu ring ai lang ki skop ki yang mata barang sedang berit tingi dang ya le lang ki ki kam ma mempat la ban pendam te takada te da la kham ya ba tingi la ya concentrate betang kani lang ya tri betang kani ken pen kio bhai kani ka kam taka message sagi para samla bagi we pat ma bam pat yo kam ka jam kalong ba sedang ban yang no ala ki jat ken da ka bayo ka tu kan ni ki jing yarap nang ba ki kimi khpa ne lang ba ki scheme sarkar te ki don ni haban ya wat ken lang ba ka ban kong te be haban le hi sikini ki jing kai ken training ba ai sarkar de ban le kitu khnang lumba kitu sarkar pat ka pli ka lat ken ka ai ki scheme ba phin yo ban seng
ban penkiu susu ya ka jeri jong phi te ban susah ya tang kam sarkar kalong ba hi pindi ik tu gibre bayo kam sarkar ru ha din ha buat ru diglak song thai ki sedang hi kini ka ri ka rap te dalada sedang nak mentali kala bahapan bahau hai ki kan te ta ka dau encourage ma ka jingi ka buan ta ka kam ka babuan tang bahap yai sha hab yai ne kan hani ka kam ndai lada su ong ban su yo suk te kalong ba kan te ka don ka ta ka income ma baki ong ba kan ka kam Ulay thu bah ka basdang kilabo da kisiar leya, lani kisiar bakha peleng saw, kata tang shispa ar pauteli. Bat hapedeng gajing yat linti kilamat shibun kijing baki haban aitika hakapor ka babiang, kajing du nong na kajing ja ka klam. Ya ka bangi sedang nengkong kade kini ki layers yang kisiar ki ba ka peleng te ki peleng bo si ong peleng saw ma te ngiring shwa de gini tangkumba si spa ar hoteli te namal ba por bangi nak sedang shwa ban pethu shwa kumno kalong te ngia salia hiru ban ri khambun wan dan ki palok jonga yong wan pari adu atari shwa tang sanpo nga suwe hab ge jing ong jong kiru re ngi yo kalat ban sim handu kata te ngi persang te re ga de ge jing si syapat la da ngi sedang bun maga hadin ka jing ya linti ge jonga nga sedang na gini ki layers te kumba jutip hi ki nung ri dan atli ki jat klam ki jing pang kan ka wei ga de ka foul pox wat ka wei ga de ka R2B te kini ki jat ka sarkar kala penbiang ki vaksin ru te nrei la dangi mi apa ban ai vaksin ha kapor biang te kawan ke jing pang te sisin mawan hi kini ka klam dengan bam la gamno ar hoteli te kawan sa ka wei ka klam bat hadin jung aturu namang islam ban ai vaksin te ka yo bang sesian man karwat kini ka khlam te ka bam XCR ki jongi sa komba ar hoteli lai hoteli do te ha ka bakut hi ki CR ki kini ki bangiri ki farm hi barbo kim de CR ki ba klan bakum CR lokal yong te ki batlat tingi shamjing ba ban pen em ki namal ba ladang imla ban ai tika ka por ba biang te bun sien ki yo ki jingpang ban ni hapen biang ro omli tang jung ba mat ki dawai jai pujat te de ta ka daw kin ha ka jing ya ti jungi bang sedang ni kong sedang ki leya te ngi su thu wa pleng ni haban pen biang hai ka por ban ai tika bat nga thrai ka ta kan yada re kan mla pat ban penjam re kan shu yada ka jing yap jung siar ti ki siar ki la yap hi ka bam tan ong nak si spa hoteli bangi dan ni sa stang basan hoteli te padeng jung kata ngi la upload ki dawai ngi la kendu ki doktor nang ta ngi la pen biang ki bam ki bar khat te ke dei si sha ka ba man stang ndai la da ngi la be ban pen biang spiak ki ketika ni vaksin ba ai nga thrai kam dan jing la te nga thrai kan long ka ba job hi wat la ngimla ban yo si spa percent ba ki siar kit em te re ngila pade ka ba dok nom no mo ko ha ga no kam garan ni ki jing du no te kan dan hi khindet ka jing du nong la da ngila ban pendunai ka jing yap jing siar ting sedang shona ka siar nang ta ngi sedang pada ski wi jing ru Hakabai de bakajing penyat yo uba di wajri, ulay thu baning kong kidang sedang shwa na laying, bat bandi syaki paralok kum kajing pen itu ya kakam bagi sedang, bat hadin bakakam kelas sedang kiyo kila persyang de bandi syaki dukan. ni apa bangi sedang shona yeng ya sam parlok shwa tu ngi pen itu ya di parlok shwa kum tu ya hadin pada ngi su thu baka jingmi kala bon tim sola shu ngi dang wa su ru ki dukan ki parlok ki ban yara ban pendi te hadin jong kata te ngi yo ki dukan kat tu kan ni ki ba long lakloi ban di ni ki peleng te hot ngim ru ngi num la ban di kador ka param ki tingi ai ga duna ga dor ga duna nang ba ki ru ki yo nong lang mo te ga ba mentah hingi pelnya tang ha ni ka snong jongi kini gira bet ya menta te ngiru indang ya penroi kila kha em tu te
kini kira bet ki bam ha kini ki jhor hi ki kubi ki kajor ki bam ha ki jat bam ka sup ba ban ri kini jat jingri ha ka ba pen biang ka bam te lu tang khan diat te yam ta ti kila sedang roi ba kini ang dang ile ban pen roi hi hai ka jing ya di thiet ting pat poi sta man ta dang ile ban pen roi hi kini ki belang ru te ngi mut ban ya di do te ta kila kham biang hi kila he te tur ka ju hi pen roi artat ru indi artat ya ki belang ta ke ha ba sedang ni te kalong ba e ma ru ki klat ni wi belang mar ba kum biang har kum te ma urang sedang te ha persang hi ten ba nang ta hi yo ji kai pat tu te kini te haban pelaj be sabar kan ban kin yo bam phlang na we shwe kim ne ban bam be ta haju tu te ngidang ye pen roi hi gitu te ka bujinjar tang porslap hi tu bah ban te ki ha po sem long kham jar ban yalam ki ban ba ma kini ki dan jat belang ma di kini ki belang pat bengi dan ki million ban bam kini ki jing bam sabar ki phlang ki nyot sabar ta mde kum kini ki balong ha fam ma kani ha ka di jung ni kya men te lung ba jung i ting ya wai kini ka jaka kan te kum tang ya wai snam ting lo kum ta ban yo sedang ma kam habe de ba kani ka ri jing ri te ngi dadan ki scheme kan ngi kwa hi na mar ba kham kio ka bai de ba ri jing ri hang ne te na mar ba long da ka phai khmat ka sarkar kan yi ki ja scheme ayu kan ki badan ma te hadu mata te ngim pa tip kan ti don hi kum gitu ki self help group tang ba haban da ya dan shi phongut ne ki sta ki member no kham e kan ban yo kloi ta jing rap ada kumanta ngi ya dan kai tang sau san ngut te long ka e kan ban yo e kata ka scheme ma te ka don kum individual pa ting la ya ban yo ban sim by day de bat kini ki awareness ru te ngim tip ma ki ja scheme ayu sarkar ka dan te long ngi kum ki pat ba te lada kim dan ban ai si pat ba kum ki advertise na ki newspaper ne ki tv ma channel ki ba ngi yo ada kim am tu tingin tips ngi pat ba ma ki de ban pen tip public kan by day begini ki scheme ba bun jai khnang ba ngi ginong ri jing ri ngin yo ban lik kli kan chang ka tan re ban su lik kli hi te kala long me hap kan Hello man kasni kat ni wan chene ba GP hai man kasni te dang step nga la ki tu sau steng san ba je ini bayarap la ki dang step ni la namar kan ka kam te ba haban ya durut hi te dang step te ka bam ka di namta ki adu ki siar ki rabet ki snyang ki belang hap laj tu te mo dang step ba hi ka kam te ka ba bun ba bat step bat jan miet kum tu kan te mesngi pat ni pengkhoi ni le ki pat ki kam bai de ban sna de kam ta kan mata badang sedang lama e tang bun ba ki ban le hang ne ki du lang apu dai hoi de ni we ba ya ap hoi ba ya rap lang hang ne kan si don entra ki bro se mo ki tam jat tu wan man Aduh mata te mda khamdan kita ndre long ni takadaw ngi abu ni baba ban yarap lang ne ban pensa lang ni kan long sima ki odon gum kita bo ong phi ki basim kabut le se da kaba ki mata ki don khna ma ki ngop ki bas ne ki khum li le ki kam e tang ban yo jing toy la de ta te takadaw ngi abu hi ban long safe ma ndem ju dan sini jakat